Hi kumba ka long hi ka don ka jingshisha kaba khraw ba ka don ka jingthrang jong ki paidbah ha Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan hiar sha Garo Hills ban pynrung dkhot ban seng ïa kane ka party shane shapoh Garo Hills. Te kum ki nongïalam ngi la wan hiar bun sien bad ngi la ïoh ban ïakynduh ïa kiba bun bah ki briew ha kylleng kylleng ki district bad ngi la ai ka jingïasyllok ïa ka jingïaid lynti, ka daw kaba la pynlong ngi ba ngin seng ïa ka party, ka thong, ka jingthmu ka jong ngi bad ka nongrim ka jong ngi. Te kumba ka long mynta ka long kaba sngewtynnat ba ngin tip ba kata ka jingthrang ka jong kine ki riew rangbah ki paidbah jong ka Garo Hills ka la pyni shisha ba ka long kaba skhem. Namar ngi la lum ïa ki, ngi la phah wan bad ngi la tynjuh ïa ki haduh katno ka don kata ka jingangnud. Bad mynta ka sngi ka la don ka jingïakynduh ban ïasyllok hadien ba ngi la ïoh ban ïasyllok ha ki por kiba mynshuwa. Bad da kawei ka jingmut ki la rai ba kin sdang noh kyrkieh ïa kane ka party ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw kum ki nongïalam ngi la mynjur ba ngin buh shuwa ïa ka ad hoc committee ha kaba ïadei bad ka Garo Zone jong ka Voice of the People Party. Khnang ba kane ka Garo Zone jong ka Voice of the People Party kan sdang ban lum ban lang ban ïasyllok ïa ki briew ban ai ka jingpynshai ka jingpynsngewthuh. Kane ka mih namar ka la don ka jingthrang bad ka jingangnud ba ngin hap ban sdang noh ïa kane ka kam shapoh Garo Hills. Bad ngi sngewthuh haba ngi don shane shapoh Garo Hills kat haba ngi kynduh la ka long ki riew rangbah la ki long ki riew don burom ki la pynpaw shai hi ba kumba ka long hi kan dei tang ka Voice of the People Party kaba long kata ka alternative mo, kawei pat ka lad na ka bynta ki nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya ba kin ïoh ïa ka sorkar kaba don ka jingsngewkhia na ka bynta jong ki paidbah. Te ngi la lah ban seng ïa kane ka ad hoc committee jong ka Garo Hills Zone jong ka Voice of the People Party mynta ka sngi. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ki don ruh ki riew rangbah jong ka hangne hapoh Garo Hills kiba long ki nongïalam, kiba dei ki senior citizens, kiba don ha ka kam shakri Blei, kiba la kloi ruh ban long ki nongai jingmut, ki nongïabtin lynti ïa kane ka ad hoc committee, khnang ba ngin lah ban wanrah pat ïa kata ka district committee kaba khlaiñ ha kane ka dong ka thaiñ bad sha kiwei pat ki district. Te kata ka dei ka khubor kaba nga ban pynpaw bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar ka kti ka jong u bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi ïoh ban mad sa ïa kane pat ka khep jong ka jingjop ha ka jingïaid lynti jong ngi ba ngi lah ban seng ban lum ïa ki rangbah, ïa ki samla kiba pynpaw shisha ba kumba ka long mynta kim don shuh da kawei pat ka jingpyrkhat lane ka jingartatien ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ban i ba ka dei tang kane ka party kaban ïeng na bynta jong ngi ki trai muluk ki trai jaka ha ka jylla.